Hakani ka video ngan batai syapang ka passbook shipment hapo ka senglani ka SSG. Hakani ka jing batai kalong ka bakerpang na benta ki member bat ia ki nong thokot ki badon benta hakanu ka senglani ka self group. Ba kumno pin snguto bat banang hi dalade ban bu jing tho ya lagi jong ki passbook ha ka bayade ka benengkong kalong ba kumno ba pin bu jing tho ya ka pisa ka ba pitmu ban ken show lane ban penlang hapo ka seng kaba ar kalong ba kumno ba pin bu jing tho ya ka pisa kaba pil sei lane kaba pan pai no na ka seng kaba lai kumno ba pin bu jing tho ya ka pisa kaba pi pan lane pi shimram na ka seng kaba sao kalong ba kumno ba pin bu jing tho ya kata ka pisa kaba pila lech pan pai lane pi siu ram pat sha ka seng kini kilong ki sau tali ki benta jong ka passbook shipment ha ka ba ki member bat ki nong thokot ki dei ban sngu tho pura khnang ban light na kanu jing kulumar ha den ha bot ha po ka seng khuble shibona ya phi ba phila page ye kane ka video sngu bha ya sha shipor bat ye page shu khanamar kane ka long ka jing mentai ka bakrau na benta jong phi hi to manta ngin page ha kane ka video ka babon menta shua bangan batai benya kumno ba pin pendap ya kita ki sautali ki benta ngan ya thu shua ya pe ba passbook shimet kadai ka kod bo record jing khen jing dia hi da ki dekhot lane ki members jong kan ka seng kumba phila yo I ha kane ka dur lane ka format kane kadai ka basdang jong ka passbook ha ka ba phidon kam ban tho lane ban pendap ya ki details jong phi bara ang ne ka jing pendap ko long ya ka dur shiteng lane ka passport size ka ba ar ka kerteng pura jong phi ka balai ka sngi kha lani karta jong phi ka basau ka kerteng shnong jong phi ka basan mobile number jong phi ban reu pan membership number ba phi yo na ka seng lani ka SSG une ula ban long kum roll number ka ban nyo ka tarik ka ba phirong ha seng lani ha SSG ka ba phra kun show ba phimang ban kun show man la ka tayo ba khandai ka kam ka bapitre menta masipho ka kerteng kinong yo pateng bat ka bakhat wei phi ha ban batai ka jingya de ayu bat ini inong yo pateng ka bakhat do ka de ka jing sai bat ka jing sil da I president jong ka seng lani ka SSG de menta pan ngan hikai no ya ka banta ban nengkong kumno ba phin bo jing tho ya ukun show u ba phithmo ban thep lane ban panlang ha po ka seng baru haka cu hika por ngan batai lang ya banta ba ar kumno ban pintho lada pidon kam ban se ya ukun show haka por ka pidon kam na ka ne ka seng jong phi tungin ya pe lang haka ne ka format ka bala ai haka ne ka format ka don ka kolom jong ka taring ka don ka kolom jong ka pisa kan show ka barung bat ka pisa kan show ka bami ka don ka kolom ka ba khen lang ya baro ukun show ubadon bat ka don ya ka kolom ka badai ya ka jingsoi jong itro sharar tenang ta lara hang ne ngishim nuksa baha ka shitarik ubanai basau ar hajar arpho u kenshow urung sanpho tengka te ka momot babara u kenshow ubadon ulong sanpho tengka te hang ne itresharar ibayo apadiang ye ka ne ka pisa iha bansain tenang ta ngan shim nuksa la se ha ka pratarik ubanai basau jong ar hajar arpho ine ikong ikham duna ka jing yo la se ikham kenshow na khandiat kata ikan show live ho tengka bat bara ukun show uba idon plus lang ya utei usan ho tengka ubarim bat ia uni live ho tengka wat mai kador kalong prapho kumcu hak hakne ka kolom ban san itro shararu dan kam ba in san tenang ta kababot kalong ha ka khat san taring banai basau arajar arpho hang ne ru ikham dona ka jingkan show nang ta bara ka pisa ka ba idon kalong shispa tengka te kumcu itro sharar iha ban san ba iyo padiang ya ka pisa nang ta hakawai per kataring kaba iwan meeting kata kalong arpu artarik munai basau arajar arpau ikong ilak hamyo ya kapisa bat ai nyop ho tengka ban ken show bara ukun show jong I ulong shispa ubarim bat nyop ho ubat mai kalong shispa nyop ho borobor itrosharar iha ban san ha kaneka passbook shimet jong ki member ta hakawai pat kataring hak arphondai tarik umunai basau arajar arpau hangne la se shim nuksa ba idon kam ban shim shispa tengka hakane ka kolom jong ukun show bami isai shispa tengka itho hangne shispa tengka bat ta ka pisa kan show ba idon ka don na satang nyop ho tengka
Haka hendro tarik ubnai basan ar hajar arpau ini ikong iyo ban kan show live ho tengka tenang ta kun show barim ubalong nyop ho tengka bat live ho tengka kalong shispa tengka tenang ta haka khalai tarik ubnai basan ar hajar arpau iwan ai ru live ho tengka kun show bat baro kun show jong i ulong shispa live ho haka arpau tarik ubnai basan hangne ikong ilak hambyang ka kamai ka kaji ilawan ai shispa san pau tengka bat baro utau kun show jong i ulong ar spa prapau tengka udon hapo ka SSG haka arpunyo tarik ubnai basan ar hajar arpau ini ikong iyo man kun show tang sau pau tengka bat baro kun show jong i ulong lai spa arpau tengka haka lai tarik ubnai bandreu ar hajar arpau ini ikong ikan show sau pau tengka bat baro kun show jong i ulong lai spa andro pau tengka haka ship ho tarik ini ikong imla ban kan show hendrai idon kam pisa ban sei nakadaw mamla akhir hangne ikong isai shispa tengka ka balance lane utau kan show basa usa na satang arspa andro home nangta haka wepat katayo haka khatnyo tarik umnai ban hendreu ar hajar arpau ini ikong ikan show arpau baro ukun show jong i ubarim bat ubatamai kalong arspa prapau haka arpu sau taring ubnai bandreu arjar arpau ini ikong ikan show arpau tengka baro ukun show jong i ubarim bat une ubatamai ubangkan show menta ulong laispa baro udan nangta haka shitarik ubnai banyo iya bankan show arpau tengka bat baro ukun show jong i ubarim ulong laispa bat une ubangkan show tamai arpau tengka ulong laispa arpau nangta baro khat ukun show uba haduk menta habakut kenika page ukun show udan laispa arpau tengka te hangne uya une u laispa arpau ngidon kam bandra no sha ka wepat ka page let's say ka page 2 lani ka page ka baar kanang ba une ukun show un yai beteng ha ka wepat ka page ha ka bayadai bat ka banta baar jong ka passbook shimet kumno ban bo jing tha ya ka pisa ka ba pipan lani pi shimram na ka seng bat kumju ru ya ka pisa ka ba pi pen phai lani ba pi sioram chapo ka seng ya kan ni phila banyo ya kecing batai na ka wepat ka video ka bakar teng ka khasi lon lejar ha kan ka video ka long kumcu ka cing batai bat ya kan ka passbook shimet namar ka passbook shimet ka don jing ya dei bat ka long kumcu ro bat kan ka lon lejar sungabhan pej ya kata ka video